wala ya per hagar kom im hagar kom long wala ya per hagar kom kren hagar kom kana wala ni wa banya smutu hagiktin hagitlet ri anu yo blay limbaga jingwan jong gospel hapo karilum kasi patakari paro kawe kabala penglong yangi kibanget hau Jesus Christ bat kibanget hau ke Bible la te song yangi ya ke jing it bat ke jinglong kawe bat ha ke jing smutu ha kabangi yo ban sakri ya utrai ha kini kapur kabamanta yili pan pet pan jingo ya kaling kamisyon jong kabalang blay mikle asam hang ni hapo karbi anglong is katmu katap te ke jing keman katmu kapan plu ya kaman sim ta jongi habang yo ban shem ban kendu bat kini ki para banget bat kapang bat kini ki missionary ba ye jong kapalang kibla tresitam bat kibla hindu ia laga jong ka jing em manar ka gospel ka jong Jesus Christ na ka benta ba ki we kin yo im kin yo ye ka jing pelaj na ka jing te ka jing khum bat ka jing bambeng ka jong kapop haki kunta hakliyo an syak sitom hangne hak bapun ba kiliang bat Henry hagari kasni kalapan keman penslay ke dokno te jongi kalong bangilayo i bakini kiman sim bakodo kelayo ye ke jimpen im limbai ke jing tresitom je kini ke missionary hangne kele thu khama hangi ye ke jing yat nanti ke jong ki ke ba ek bajuat bat ke jing jau umat ke syak sitom ke babunjat bat ke babun rekom bat kini ki para bangit kilayat hak babun ke jing bat ke jing syak pen sitom ru maka bentaban syakri yau try henki yainge scam hadu kini ka spak senam ke bamanta limba kini ka kubor na kwa ban keren ya pi baro ki paralok ki bapet bat ki para bangit kini i limba kini ka video na kwa ban push ya kini ka video ban bu ya pi kum ka we ka phang ka mat jong ka jingduai ki jong pi na ka benta ki lingka mission ki prepare ka balang ka yo ban tray ban pen in ni ki men sim ki ba kodot ha kani karihi baro kawe de kumtal ba kani ke video kan ka ban pen ep kalong ba pi pinyo ban krishan hai ke jingduai bat ban yai krishan torba raba nang manginwa ban pendet ya kani ka vision ka mission jom kabalang ka jisu ulah hukum ya kabalang ba ka de ban tre ka ba kasli kadang don ini tre tat endau jisu wa chao no ingi hakane ka pertai kuble shibu ni pi paro nang ye kershan ke jing tuai na ka bentah ka kam ka jong play